Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kalumpung Yalekai District Level Inter School Subroto Cup Mukherjee Football Tournament Arja Arpasal bala penyat da Kashlem Trikam District Sports Officer East Khasi Hills kan sedang haka shipau tarik ujeliu Arja Arpasal hanong ba Shillong. Hakani Kalumpung Ïashim Bynta da ki Skul ki banapo kani ka district haki kerdan Yalekai under 15 jong ki Shenrang kat ba ka under 17 hakalang ki kan thei bat Shenrang. Ki kenhun ki belawan ban Shimenta haka under 15 ki don khat artali haka bala penyalekai Hamadan he mini stadium kabadan hamaulai Phutmuri kat ba haka under 17 ki kan thei ki don santali bat haka under 17 ki Shenrang ki don khat sautali haka bala penyalekai hathat ground polo haka ni ka Sdang ka Skul Tyrsad Higher Secondary School kala du Ïashim Bynta haka kerdan yalekai under 15 ki Shenrang nakadaw bakam shimala ban poi haka por balabu bat kadaw jongani kadai naga Dheng kali haki than apa Shillong kani ka kenhuan kala dei banak hun persha ya ka H Elias Higher Secondary School kabala job A da ka walk over bat kala yo rung shaka quarter final nakaliang unong hikai ketika Skul Tyrsad ulapan pau ka jing sngo benyau halor ketika jing do Ïashim Bynta ki khana watla ki lami dang step na la shnong ban wan kiu shnong ba Shillong tekumta ulabu ka jing kerpat ya ka Shlam Trikam UDSO bahaki senam banwan bahkan perkhat lam ki Skul ki bawan na jengai na nong kendong ban penyale kaino haki por mensngi om shu haki por menstep kenang bakan om kta yaki pun nagaliang jong ngate bapik ini tiam badi ning Skul nong te koi pa Skul nong hi kalong ba oi ngilami na kisnong ning Skul ngilami dang step ya ba ni koi ni pat ngim semla ban koi ko por ba biang na kataw kalong ba kecing blok jong di kali ni pas long te ngila ya be hi ka por tang ba ngimla ban koi ka ka por ko bu kumala bu jong ka kisu kiso te nang kataw tiam jong ni ro ni sha ko ba sni di nim dei ba ong ba ni wan stem nang dei ga daw ko long ba ni sha blok hagi den dia jong kali ko wana di na pas long pat yang nakaliang jong ni Skul na dong ba hagisne bukan wanda long pala nakaliang jong office jong di iso in haban pe bai di tim bade na nong dong in bu kham singi no yengi ki ba kham jingai but ailat di tim di ban Skul ki ne ki tim jong Skul jong ne na Shillong ba tim ile kham step ban maki kham la ban be por tengi Skul na nong dong tengi kham jan por step tai ta san pa pi ko